Balai Lionel Messi umikno naka FC Barcelona bat leknya sono bat ke PSG hausnem arhajar arpawai. Parlok ngapriang sobai pi haknika channel Football Kasi. Lionel Messi umikno naka FC Barcelona naki kartu karne kidau bom lakyar. Kadau kebaning kong kadai kajingkut no jong ka kontrak jong Lionel Messi bat ka Barcelona. Ka kontrak Lionel Messi bat ka Barcelona kakut no haujun arhajar arpawai. Lionel Messi bat ka Barcelona kilayamen jur ban pentin mai biang ya kontrak bat ban penhiar tulop no ya Messi. Kadau kebaar kadai nakarul jong ka La Liga hakaliang jong ka Pisa. Ka Barcelona hausnam arhajar arpawai kadon haka jingduna Pisa kaba kata namar ba ka Barcelona kamparla ban sewi karam la katu karne snam. Kajing bom nang kinang penjat ya ka klub. Deru na kajing kata jong COVID-19 ba ka Barcelona kasaduna Pisa bha. Ka La Liga kadon ya ka rule ka strik bha hakaliang ban siu tulop ya ki player. Watla Lionel Messi ulamen jur ban penhiar no ya ka tulop ke jong Henry ka Barcelona kamla ban pentin mai biang ya ka kontrak jong Lionel Messi. Lada ka pentin mai biang ya ka kontrak jong Lionel Messi ka hab ban pen khen ya ki ken don an jong ka La Liga. Kumta ka Barcelona kamla shu ban pentin mai biang ya ka kontrak jong Lionel Messi. Kadau ka balai ba ka Barcelona kaduna kisabha kadai nakaram bat ka jing du nong. Kajing saram jong ka Barcelona kalah kot hadu 10 billion euro. Bat kabun kajing penlut ban ya kajing ya nong. Ka Barcelona kam kot borshu ban pentin mai ya ka kontrak jong Lionel Messi. Namar ka habban penklan ru ya ka tim. Ha kasngi ka bakhado bat ka Barcelona Lionel Messi ula ong ba kwa ban mi na ka Barcelona. Bat ulah penkre bansa ha ka Barcelona. Ula ong ru ba ka Barcelona kadai kaying jong Messi la shu ban set ya ki umat. Bat umi no na ka Barcelona da kajing paj do not namar ba bha ya ka Barcelona. Kajing bom don lat do lentishu bandang peteng biang bat ka Barcelona. Messi ulej pan paneh sono bat ka PSG ha Agos arhajar arpawai ha ka free transfer. Bat ulane bat ka PSG hadu usnem arhajar arpulai. Messi kwa ban mi na ka Barcelona. Bat ka Barcelona ru kam kwa ban be no ya Messi. Ndrai de na kadau jong ka jingduna Pisa palat kumta omla ban kiar na kane. Entang nya pej balai Lionel Messi ujit no ya ka PSG kum ka klub jong Ka PSG kadai ka wei ka klub ka barius pa bha. Ka PSG kadai ka wei ka klub ka bakot bor ban siu tulop ya Lionel Messi. Bat kala terwa ya Messi ya ka kontrak ka ba Arsenal. Ula ru bansa ru laisnem lada umon. Ha kador ke balai pesan milion euro ha ka cisnam. Kawai pat kadau ba Lionel Messi ujit ya ka PSG. Namar ba Neymar ru udon ha ka PSG. Parlok ba jong Lionel Messi. Bat Mbappe ru udon ha ka PSG ha kata kapor. Ka PSG ka penklan pai ka klub namar ba ka kwa ban job ya ka Champion League. Sakawai pat kadau ba Messi ujit ya ka PSG de namar ba ukupa jong Messi ya dai parlok ba bat ka PSG. Ha usnem arhajar arpawai Lionel Messi dang dai player barem dor bha kumta kiwe ki klub kajen jar bha yaki bansan ya Lionel Messi. Manchester City ka kwa ban thet bha ya Lionel Messi. Ndrai kam don Pisa shu namar ba kala dep thet yu Jack Grealish ha kador ka bachis pa khat nyeu milion euro. Ka PSG kala dep penkre lupa la kartu karne snam ban yo ya Lionel Messi. Bat kane kala urlong sisa ha usnam arhajar arpawai. Sakawai pat kadau kelong kumne. Ka PSG kadon ha kanong ba Paris. Ka Paris kadai kanong ba ka ba Eternat bha. Ka PSG kadon ha ka Rifran. Kom shem khajana jong ka Rifran ka khampa sibun ban ya kari Spain. Lionel Messi ujit ya ka PSG namar kala ban siu tolo bha ya Bat kadon ya parlok ba Neymar. Parlok tang karne ka video ke bamenta ka sngi. Ada episode tenat ya ka video sngo pa war klet ban like bat subscribe. Kublai shibun.